ya gini ki rurang ba nakaliang jongka parti BPP ki balai poi kena kasnong ke jongi kena nakaliang ke jongi jongi ai por ke baklut ye pi ba pin pensai hai ba gede ba kena ka MP election ke salong menta ka bai election dan nakaliang jongi kasnong i tang subhai pi baro nado i ba bas kem marbo i badai i MP kan ban yakun mo nang tai ba kan i MDC jongi nang tai ba tekar ba marbot tekar nang tabat ni giwe giru orang ba kita ngam dai aktif kerten mo tengah pedang subha lang ki baro tanah kalian jam besnong jengi te i pedang subha ye pi ngani e kana kana ka jeng penwet di penput hanre ni ai ka por ka baklu ye pi ba pin pensai ha kana ka por ka bai dei bat ka ne ka election ka bamenta etang ini kintin na kalian jonga kublai sibon kublai sibon ba Bobby Donald kumu nong nikmat jong kesnong bala pedang subha bat ba ai ka por ke bakli na benta jong i doktor Batskem ban pensyai ya kene ka election campaign ke pamenta na ka peta kene ka by election jong ka Lok Sabha election te kublai sibun yefi te kupta hingan khot i MDC jungi ban wan kumat ban ai ka jingkren ka balkot kene ka jenik to kublai sibun yai pensengan stand ibalong kumu chairman bapnya ya kini ka jingalang mantak janmit ai kublai ki nong yalam cukup parti nadu i ba marbut dekhar badan hangni presiden jongka Goodwin Central Body iba gross balong kumu treasurer jongka parti ni ai kublai kerpang ya ka dorbar snong nadu i rang ba snong ibala ai jingbit wangin pelong ya kini ke jingalang mantak janmit apo kini ke snong ke jongpi ai kublai kerpang ya bro kiri orang ba jong ka sinong hantam i ba Bobby ibala represent nagaliang jong ka sinong ya ki nong yalam jong parti ba Garland balong kumu sekretari jong ka Yudwing Riboy district iba Hokit sekretari jong ka Umsling constituency ngtang idon hini iba Nongsik balong kumu sekretari jong ka ad hoc committee hangni Hamawati constituency ntabat kiwe ki nong yalam ki nong Kershan bat kamtam ki pai ba ba kinong song sinong jong ka sinong trom siang ida sokmen ida snohun ka mensem bani i ya gajing Kershan gajung pi ka mana ka por sa ka por ka pila ai ya ka party ya ka jing shania ka ba pidon bat kani ka jing shania ka ba pi ai ka jing Kershan ka ba pi ai kana ai bor susu ya kinong yalam jong ka party gajungi banle ya ka ka ba bhatam na ga benta kadong kathan kejungi na benta ke jala hi kejungi brokawai kendiat ha kabdai ba kejingalang ba benta kesngi yesmokmen bangidon hangni ya i Dr. Batskem merbo ibadai kandidat jongga VPP iban saya aireng benta ke kenti hagani ka by election yesmokmen bat yesmo sorong baga parti kalau sei uni ukertong uba ladan kejing bet kejing biang ubala pura bha banlek sete sedelhi ban keren na gamenta kejing jungi gi pai ba kum mangalawang mene hangte hepom salai ba ngisnu kemen bang yo doktor namara baka kerdan doktor kadai kerdan ka ba hedu haka pule puthi hendrai hakata ki kerdan ki ba he kum ka kerdan doktor kidon sibun ki feel don ki badai doktor haka filosofi don badai doktor hakiwe ki feel hendreng iyo pada yo doktor hangni doktor Batskem u doktor haka politics ke parti kelasai yo breu badai bapaka bangin pha sete sedelhi kumba maphiki paiba philayo i philasakhi lagi jongi khmat haba ke parti ke sei doktor ki kumu MP jongi ke ke bajia kalong haba ilet hangtai hedelhi ban kren na kamenta ke jongi kat katu ke jingbun jong gitu ki MP yang teh Delhi halok sabha habai Dr. Ricky Kren nakaliang ke jela ke jongi baro aku ke house ke snap jar pat snap ke jing start ke mi nauni nong yalam jongi warngai scam bah ke parti ke sei mentai Dr. Batskem indang Kren ke sur ke bakam jam ke bakam sawajam banya site nak minta ke jing jongi ki pai ba ki parlok ba kinong Kershan ba jong ke parti kinong song snong ba jong ni ke snong tro siang
Ngilayo ba ngila sakhi dala gijong kikmat. Ya gajing syakri ke ba khendiat por ke ba i Dr. Ricky sengkon ila ai ya kan ke jelab e gijongi. Hai por i balengkot khendiat ngane thu epi. Ba ila persyang kat bala kat la kat yai. Banle ya ke bahatam, banle ya ke badaitam. Na ke benta ke jing dengkam jingi pai ba. Baro kimat kiba dengkam ban keren na ke benta jingi pai ba ila dep keren hang teh po delhi. Pan mapi ki pai ba pila sakhi dala gijong kikmat. Kerana ke bertai sosial media ke berfilak banjoi dalam kijong kikmat haki mobile kijong pi. Bat ki parlok baye nyalong epi. Bakum unong yalam. Hak jiyai lenti jonga rengkat bat i. Ngado i ya kata ke jingkrang ke jing anut ke jong i. Wat langi skosi bangira dono i. Bat haita i jing persyang kijong i ban syakri. Ilala balik shibon ki ai bat ngilayo i ki mati kijong i. Wat hang ni hapo mau hati konstituensi ke bahe. Kila dom shibun ki mati ki bai Dr. Ricky sengkon ilale na kementa kani kedong kathan ke jungi krem la ban klep bahang ne hapo snong tro siang na kaliang ke jongi MP bareng burom jungi ilala ban nok senyang da ke wei ke ambulans sya ke VO jong kani ke snong tro siang di parlok wei ita ide jing syakri barit ila persyang tang haki kendiat hapo arsnem ke jing syakri jong i kumu MP henry haba idon kata kamen sim ban syakri idon kata kamen sim ban trihok nang beta ke jing pai ba mangi pai ba ngi iya ki kam jong i na trai la dang compare daki phau teli ki khatsan ar phau teli ki snem ki bangila yo ki MP ngi menshwa njuyo i kata ka skim MP baga poi shi shinong ki thau jong i henry tang haki ni ki kendiat snem tang haki arsnem duna ngila ban iya ki mati ki jong i iparlok bae kinong snong bae jok snong tudong siang iwan hakan ni ke janmit hakan ni ke snong ke jongpi ba sashi sen ngin terwa biang ye doktor batskem iban sami bujili haga jaka jong i Dr. Ricky bat ngi daw khot ngi da kerpat e piwe patin ai biang sashi sen ye ke jing kersan ke jongpi bat ngi skem pal dama piki pai ba pi ai biang ye ke jing kersan ya Dr. Batskem hakan ni ke election ke bansawan mapi pai ba pinam dan kano ke jing babe ndek pindon ke so kun mensim nomor ba pila jet bat pila shim pakarai go pila ai ber ke jing kersan go pila ai kade go bahatam ber kade go bati nak buta ke jingbit ke jingbiang jong ka dong ka than ke jing ngadong ken snem ngadong ken penjong idon hang ni Dr. Batskem iban sakren benia halor ki tina kaliang jong i doktor ilaong bangla ban penjong kendiat dengan syukuran kendiat ya kimat jong ke parti VBP nadu baseng ya ka kampat kelai kinong rim ke jongka kumbalong kiwe ki parti pada pipet ya kiwe ki parti sipang kila keren kumtu tang haden katu ka dibenai kila keren kumtu don ki MLA ki banengkong kila ben bat haden kila ero hendrai ke parti VBP kas kem triang ha kinong rim ke jongka bat kita kinong rim ke bahkamat jung parti ke banengkong galong kadai kata ka sensar ka khadar ka bakhuj pat hadu mentahi ke parti ka yang ha kita kinong rim ke baskham pat mangikum ki MDC ki badan hapo district council ngam yetho e ki pai ba be baka ke bangile ni penti kena bangile da kalenti ke badai bat kinong yalam ki jongi ki don hakmat ban guide yangi bat ban pek perman yangi banginom dai ban le ke bakala bar habang idon ya kata ka leadership ka baklan ha ka parti ke jongi mangikum ki MDC la nekum ki MLA ni haban le ek badai ke bakhoj ke subana ka benta ka imlang ka salang na benta ka ni ke jala ka jungi parlok bae sakawai ke nongrim ke baskem ke ba ke parti jungi ka don kolong bangin ya dai kata ka hok long try ke jungi ki try muluk bat ngidang yang skem hadu menta lada pipet ki pai ba bae ke badang sujia hakini ki khendiat sngi kajing persya yau tu ulum pongdeng kajing persyang jong ka sorkar ban lilam ki puta ki caka ki jongi kumba mangi na ka parti ngidon ya kata kanong rim ka baskem bangin yada ya ki jaka ki puta ki beri ka hok long try ki jongi ngiyayang ya kata kanong rim ngan syukwa ban pen ke mau khendiat ki pai ba bae ba mensyua ka sorkar haswa ban jia kani ki jing jia ka mentai ulum pongdeng ka sorkar ka persyang ban wanra ya katu ka amendment ya katu ka wei ka act ka bekiong ka Meghalaya Investment Promotion and Facilitation Act kani ka act kani ka sorkar persyang ban wanra ya kata ka jingpen kala hakaba kani ka sorkar kala ban thet ban bu ya kini ki landang mo ki jaka sorkar hakaba ka sorkar kala ban thet direct
ya kita ki joka puta jong ki beri simet ki jongi nomor balai ka sarkar ka kwa banle kumning an yotho epi hangne ka jela ka jongi hidon ya kani ka an ka baki longshwa manshwa ki jongi kila wanra ban yada ya ka hok long trai ki jongi ka bak ngitip kum ka Meghalaya transfer of land act harkandai spa nyo puwei kani ka an kala yada yang iba ni ki kasing ni namla bande ya ki jaka ki puta ki jongi sakit khar ban yadai ko hok long trai ki jongi la wanra ai kini ka an da ki longshwa ki manshwa ki jongi te henrei kani ka an pada ka khrem kren nei ei ha ka bade bat ki jaka sarkar ka sarkar kala banle kat bamon ya kita ki jaka ki badon hakti jong ka sarkar te ka sarkar ka jing persang jong ka sarkar bang wanra ya ketika an bang penkelai ketika an ban ailat ya kita ki agency jong ka sarkar ban thet ya ki jaka ki puta ki jongi kalong thet kadai ka but senti ki jong ka kum banle yo lumpong deng bat hawa ka ka jaka kala don hakti jong sarkar kala ban aiwai kat bamon kala ban de kat bamon katu ka jing aiwai ka ban riu phau khnai post nem pai ba be kam dei ka jing aiwai ka dei ka jing dedo ya ka jaka ka puta ka jing ngong pi ki pai ba balada menta aiwai ka ni ka jaka na ka menta riu post nem pitharai ba utu ba aiwai ka jaka undang im pitharai ba konrat sangma uba aiwai ka tu ka jaka undang im wat mangi badon hane nam don syu ngatrai ubandang im hadin riu post nem mangau baladon lupa wai fu prasnem hadin riu post nem kanus nem ngaladon bang trai syu badang don nang ni sa tertheu na kata kata ki perlok bae ka jing dedo ka jing aiwai ka caka da ki riu phau ki khnai post nem ka dei ka jing dedo ya ka jaka bat ka jing yoroi ya kani ka hok long trai ka jingi na kata kata kum ka parti iba arden nadu ka tu ka por ha ka ba sarkar ka persang ban wanra ka jing penkelah kata ka an ban ailat kita agency ban thet jaka ila kren ila yasaj hadu ba ka sarkar ka ban penkelah ya kata ka jing temu ka jongka ila job ya kata henrei ka sarkar ke ei ka bakale salak ngi i ka persang ngi kini ki jaka ki bla den lupa hakti ki jongka kum bolong lumpong deng man aiwai da kita kin rupo ba khnai posnem henrei ngila yang ban yale ya kata ru bat ngi i kumba kalong menta ngila job ya kini ki jingale ru iparlok ba i kum ki pat ba ale singimla bani ishbon ki sa jengai henrei ki nong yalam ki jongi ki dei ki nong yalam ki ba i jengai kadam ka me pi ki pat ba pin bo e ki jing shania ka jong pi ha ki nong yalam ki jong pi kenang banginang la ban ai ka jing sngai ka jing yada ya kini ka dong ya kini ka ri ka ba i ka jongi parlok ba i tang ne gini kinten ngaku ban ai kublei ya pi wei pe wei ngaso ban ai kublei ki boket wiang ru MP ya Dr. Baskem candidate MP Buran Buram ni jongi ba inlek nang ne da ka jing kershan ka jongi da ka jing kurku kerdo ka jongi ba ngai scam ba haden ba ila yo ka jing job inang la ban ya saj na ka benta ka jing don kam ka jongi ki pai ba hang te podol hi tang ne gini kinten ai kublei pi wei pe wei to blei nang kerku ya i wei pe wei ba ngai la ban yo ka met ka pokot ka bkhya pa nang la ban pendet ki kam ki jam ki ba man la si kublei sibon kublei si jarno thai pra kublai kublai sibun MDC Badan Borom jungi ya ki ketim jing pensyai ke jongpi aga penta ka jongi ki pai nong chung snong jong kane ka dong ka than ke jungi hang ne ha